khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalam ki nonghikai kontrak u Bah Birbor Riangtem, ha ka janmiet jong ka 12 tarik u Nailur 2022, u la shoh khot ha u Additional Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, u Bah Ronnie Wahlang, ban pynsngewthuh ban sangeh noh ïa ka jingïakhih ha katei ka jaka ha khmat Secretariat, namar ka dei ka jaka kaba la buh pynjari ban shong ïakhih. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba mynta ka sngi kin sangeh ïa ka jingïakhih haduh 8 baje janmiet, bad kin dang don ki nonghikai kiban sa wan biang lashai ban leit aiti ïa ki kot ki sla, bad lashai ka sngi kin sa shim biang ïa ki rai ha kaba ïadei bad ka jingïakhih. Halor kata ka bynta, nga na ka liang jong nga nga ong kumne. Ha por ba la thung kontrak ïa ngi ruh, ki la da peit lypa ïa ki kot ki sla jong ngi. Ki la peit lypa ïa ki kot ki sla jong ngi. Ki pdiang halor ka nongrim ba ngi long qualified ban hikai. Nga tharai ngam bakla ïa kata. Lada ngim long qualified, kin ym pdiang naduh ba sdang. Te hadien ba ngi la hikai kumto, da ki phew phew snem, ka age jong ngi, ka rta jong ngi ka la ïaid noh. Te kane ka sorkar jong ngi ka phah ïaleh ïa ngi kata ka MTET. Ngi la pyndep ïa ki bun, ym dei tang ka MTET kaba dang sah mynta. Ngi la pyndep ka D.El.Ed kaba katkum ka jingbthah jong ka sorkar hi 2 snem. Nangta ka 45% ki bym pat pyndep, ki la pyndep ïa kata. Hynrei ïa kane ka MTET ka dei namar ba ka rta jong ngi kam long shuh ban pule kot. Tang itei bynta. Tang itei bynta pynlong ïa ngi ba ngin fail. Nga tharai ym dei tang ïa ngi nonghikai, kiwei kiwei ruh. Lada ngi phah ïaleh matric mynta ïa u Conrad Sangma ruh ym pass. Namar ka rta ïaleh pule kot kam don shuh. Te ka ktah ïa baroh, ka ktah ïa ngi ki nonghikai kontrak ruh kumjuh, ïa kiwei kiwei ruh ka leh kumjuh hi. Te hynrei jingshisha kum ha Assam, ngan sa kdew biang. Ha Assam namar ba ki ïohi kine kiei kiei baroh, ïa ki nonghikai kontrak ki ai da ka special TET. Kyrpang na ka bynta ki nonghikai kontrak. Kito kiba pass ïa ka special TET ki regularize noh. Kito kiba pass ïa ka special TET ki buh ïa ki kum ki kontrak. Tetapi hynrei namar ba ka MDA jong ngi, ka MDA, sorkar MDA jong ngi kaba la ïalam da u Conrad Sangma, ka la ïaid stet palat. Kam pyrkhat kaei kaban jia lada nga leh kumne, lada ka sorkar jong nga ka leh kumne, kaei kaban jia ïa kine ki 800 ngut ki nonghikai kontrak. Kim pyrkhat ïa kata, ki shu mareh thong beit. Dei na kata ka daw pynlong ïa ngi ki nonghikai kontrak ban long kumne, bad ym dei tang ïa ngi, ïa baroh kiba don hapoh ka education department. Ngi ïohi na ka por sha ka por ka don ka jingkhih. Balei ka jingkhih ki nonghikai kontrak, ki nonghikai SSA, ki nonghikai ad hoc? Ka dei halor ka nongrim ba ka sorkar kam kheiñ snep, kam don kano kano ka policy na ka bynta ban pynbha. Kata. Te dei na kata ka daw, kiba shong ha ka shuki kim tip ïa kaei ka jingduhnong jong ka jylla baroh kawei. Nga kham sngewthuh bha, nga dei ba na nongkyndong. Ki skul mynta ki ong pyndep MTET. Haduh mynta ruh ym pat thung ïa kita kiba la pass MTET. Ka long aïu ïa ki khynnah skul jong ngi? Haduh mynta nga dang wan skul. Nga ïathuh da kaba shai, nga isynei ïa ki khynnah skul ki jong nga. Te ngin ong kumno? Ka hiar ne ka kiew ka jylla kumta? Te dei halor kane ka nongrim. Te ki ïa beh thong beit ïa ki norms, khlem pyrkhat ïa ki grassroots level, dei na kata ka daw ka jot ka state. Te ka jingkyrpad jong nga sa shisien pat da kaba burom ïa ka sorkar MDA bad kiwei pat ki sorkar. Sngewbha, lada mano mano ruh bym pat long qualified, wat pyndonkam nangne shakhmat. Weng noh ïa ka kyrteng kontrak, thung syndon ban regular syndon. Namar ka kyrteng kontrak hi ka pynïap ïa ki ïing ki sem, ïa ki nonghikai bad ki nongtrei baroh. Nga tharai hadien nangne ym dei tang ma ngi ki nonghikai kontrak, kin don sa kiwei kiwei ki contractual workers hapoh department kiban mih jingïakhih. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga ka long ba sngewbha leh ïa kano kano kaba dei ka bym ktah ïano re ïano. Lada kine ki nongmihkhmat jong ngi ki ïohi ïa kata, ki sngewthuh ïa ka jingma kaba ap ha ka jylla ka jong ngi bad ki briew jong ka, sngewbha leh kloi ïa kata. Kdew kti ïa ngi, kiba ong ïa ngi ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Hooid, nga sngewthuh bha ïa ka kam kontrak, ka kyrteng kontrak. Lah ban kut ha kane. Ïa ngi la ai order ïa ngi ban hikai tang 59 sngi. Tang 59 sngi. Te lada la weng noh ïa ngi ar bnai lai bnai, kam ktah te ka rta jong ngi. Ka rta jong ngi ban wad kam shawei. Te ngim ju pan renew hi ruh hadien kata ka 59 sngi. Ka dei ka sorkar kaba phah ïa ngi haduh ki 10 snem. Te Katba ma ki ki donkam ïa ngi ban phah sha skul, ki don ki phah ïa ngi khlem pan briew na ka liang jong ngi. Ynda la dei ka por pat te kim pyrkhat shuh ïa kaei ka ban jia long ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ka jingktah na ka jingweng ka sem ka jong ki. Kata, halor kata ka bynta ka long ba ngi ïakhun, ngi dawa na ka sorkar ba kan leh ei ei. Nangta kaba ar kaba nga kwah, kumba ka kyrteng kontrak ka paw, te ka norms nga tharai kam dei tang ïa ka jylla Meghalaya. Ka dei ïa baroh ka ri hi baroh kawei. Te dei namar ba ka wan kane ka norms, kiwei kiwei ki sorkar ki khoreh, kum ha Delhi, 8000 tam ki pyrshang ban regularize ïa ki nonghikai kontrak. Namar ki pyrkhat ïa kaba bha tam ka sorkar AAP ba jong Kejriwal, ki pyrkhat ïa kaba bha tam na ka bynta ki nonghikai kontrak bad ki nongtrei kontrak. Ki leh da kawei pat ka rukom ban ym pynïap ïa ki nonghikai kontrak lane ki nongtrei kontrak. Te balei pat ha Meghalaya jong ngi ym lah? Kumba la ong mynne ïa kiwei kiwei ki media, ka jingmut jong ngi ba ka jingleit Delhi, Guwahati jong u Chief Minister jong ngi ba la ïakynduh Himanta Biswa ïa u, shatai sha Delhi bad kiwei kiwei ki heh sorkar. Nang mut ba ki wad jingmut ban ïada ïa ki rit ki ria kum ma ngi. Hynrei pleng ha kaba kut mynta ngi lap ba ka jingleit man ka por ka jong Chief Minister jong ngi ym dei na ka bynta ka miet, ka bha ka miet jong paidbah. Ka jingïakren bad i ADC halor tang halor ka 144, halor pynjri hangtai. Ka dei tang halor kata. Na ka liang jong i pynsngewthuh ïa ngi, ngi ruh ngi ong ba ngi sngewthuh ïa kata. Tang kata. Te ki shah shong ki. Na ka liang jong ngi namar ngi la don full committee lyngkot mynne hangtai, ka pynlong ïa ngi ba ngin slem ban wan shane ruh. Ka dei halor kata ka nongrim ba na ka liang jong ngi ki nonghikai, kin don, dang don kiba wan ban leit surrender lai sai ki kot ki star. Te ki don kiba la phone ïa ngi ban ap haduh por 8 baje janmiet. Te ngin lah pat ngi sngewnguh ïa i ADC jong ngi kiba la shah ïa ngi haduh por 8 baje. Dep nangtu ngin pynsangeh ïa ka jingïakhih ka jong ngi ha por miet, nangta lashai ngin bteng da kaba kumba nga la ïathuh mynne, ki nonghikai, para nonghikai jong nga kin leit ai ïa ki documents, leit submit ïa ki documents ïa u Speaker. Ba ka propose ban regularize, ba ka la shim ïa ki kot ki sla naduh 2016. Hato kata ka dei shisha ne? Kane ka long kumne mo. Ïa ki nonghikai LP jong ngi kam don kaba kum kata. Hynrei ïa kine ki UP section ki la pan kumta. Ki la pan kumta ïa ki documents ki baroh. Hynrei kim pyntreikam ïa kita baroh. Ki shu pan, na ka liang jong ki bapli ki la mih lynti kaei kaba bha kat la pan ki kot ki sla mo. Hynrei poi shano shano. Ki shu pan da rukom kumtu, ha kaba khatduh la weng kat kat. Kata ki dei ki jingtreikam jong ka sorkar. Te ka mut kiti ki document ki dang don hi haduh mynta? Ki documents ki dang, ki documents kiba pan da ka sorkar. Ki don bad ki nonghikai UP ki don ïa kata. Bad na ka liang namar ïa ngi ki nonghikai LP te kim pan ïa kata. Kylleng kylleng mo ban wad jingmut ïa kata hynrei ka jingleit tur ka jong ki, ka jingleit pyni ka jong ki ïa kita baroh. Kane ka sorkar kam pynsngap kumba ngi la shong mynta la san sngi hangne ka long kumjuh hi kam pynsngap. Te halor kata ka nongrim ba ka pynduh mynsiem, ka pynrit mynsiem ïa ki rit ki ria, ka aiñ ka kham trei bha ïa ki rit ki ria te, ki heh ki haiñ kan tip haduh katno ka treikam, hynrei ngi ki rit ki ria te ka treikam bha ka aiñ. Pynlong ïa ngi ba ngi im ha kaba kum kata ka state, ngi im ha kaba kum kata ka jylla, ha kaba uba rit te u nang rit hi, uba heh te u nang heh hi. Ka jingaiti jong nga ïa ki kot ki sla ka long kumne mo, ka dei ka kam personal jong nga. Nga kumba la ong ka jingim jong nga lai kawa ka la dap shim na ka sorkar. Ka snem ruh ngam don shuh, ka rta ruh ngam don shuh, ka la leit noh. Hynrei lada ngi shim tang ïa ka kam jong nga shimet, ka la kut tang katto. Na, te hynrei namar ba ka association jong ngi ka donkam ïa ka jingïalam ka jong nga, kumta ka pynlong ïa nga ba ngan ïeng ïa kumne. Na ka bynta ka jingbha jong kiba bun ba la leh ha ka por 10 shiteng kumto. Pait mynstep. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people. uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.